Ni akba don napdeng jongki ki balai share la poi haki try yak tu ko video ke bang la pelaj palayo ban kar yak tu ka bet pisah de menin adon i wei kong i balafun yong ba kadai ka bet pisah jong i kun jong i de la kol menin de hnrei aba pej pat hang tu haka comments ki don arngut laingut ki pakam yak tu ka bet pisah de nakaliang jonga ngala pensai menin hai tu ikong kalau ong ba ba piwan sim yak tu ka bet pisah de khnang ban long kum ka jinghun men sim yang iru ki ban penpai yak tu ka bet pisah yang lapa panwan ra bat ki dokumen selane ID alane voter ID kum tu ka bay ka ju kerteng bat ka tu ka driving license ka badon hak tu ka pelapisa nomor ba bunsin hi man oman du ai klumar lane ban su penpai klumar kalong ka jingma yo le se kim dei hok trai ki basisa te kandon ka jingma yo ki le kam tam ki kat ATM lei hanga ngating pha nomor ba kam tam ki breu mentam ki don breu ki banang ba start kata kacing start ki kala palat te kemut kala pendon kam bakla no wat ya kacing start ke baki don nomor bun sin hing la julap kum kita nomor dang men akadema sisni arsni kadang yo ek kubor badon ka phone call ke ba call hai tu pastor no rei la sya hak no ya ka WhatsApp tekum kitu ki dei kita ki breu ki bomman rei ki palat ke jing start ka jong ki kila pendon kam no ya ka jing start jadi nak kata kadau ba mengaru ngamban se walai ong ba kadai ka bet pisah jong ikun jong i namara tu ngelapen ibat ka kerteng ru la thong tu ka kerteng dei la kam ba kadai ka bet pisah ikun jong i re na kaliang jong apat ngasukwa ya kita kicing pen sisa re nga tharai ma piru ki parlok ki smo dei hi ya kata ka jing ong jonga namar bang i don kam ya ka jing pen sisa bagi dei hok ki try de kulai sibun parlok ya ki jing share jong pi ya ki video te kawai pat ngakwa ban ong ba kidon tu ki breu ki ba komen selamwir ro ma kidon ki ba komen lamwir ha ka jing sisa ngam juga buram nasla perthai han le yu ke buram hasla perthai namar ba hasla perthai ngam don kampan ya kata ke buram pan anom kwa buram hiru kidon tu ki ba komen ki ong bang akwa buram jogor ada pikwa bantip ya ki jing sisa so ha ban yit pai ki video jonga ki bangala like na do mansua bangla pelaj ki arsnem laisnem ladep laju ya sekri ya ki para breu ya ki para do prasnam da ka ba mairap ya ki kat bala om desu tang ketu nomor nganga song hayo man la kasngi man la kapor ki uji akum ni bat ki don ru ki video ki bangla tap hadu kanu telisu nomor ba hasilong pitip bakinong tu ki kla ya ki pla jong pi ki kla ya ki pisa jong pi nda ki layo ya ka pisa kim don kam ya tu ki kot isla jong pi na kata kadau ki bread no hakinala tengi ngisom dukan hang ne krem srok te na kata ni julap ya ki pelapisa ki belateli hoi ki kot isla ki la bandon pla ban yo biang te pisa kim judan te tang ka wei hi bang yo badon pisa san hajar tu te pi trai ru ila kemen syah du kata ba ila yo biang ya ka pisa lembat ki kot isla jong e te ngangai ba mapi ki parlok ki nom kren tumarthan habangi like ya kano ka video waju komen klem akor lane wan nom kren tumarthan namarkan wan ra jing susi ya ki bapej bat pun tim kela pramapi ki nom comments nakaliang jonga nganom don jing snow reba ngasngo pat bangala sakri ngalai sakri ya pi ki parlok ki parajor ki paradot parasnam te kata hi ngasngo kala biang lale ya kebadai telada pisngo ba ka laj ru ta ka song ha kajing perkhat jong pi re ha kajing perkhat jong ing isngo ba nila ek badai te khublai sibun perlok te sanang ya share ya ki video la dai ki video ki badon kam te yola se
Kidon ki video ki ba ngabakla kerkom pelaj ru ke wat nom komen selumar Rai Syukran baik ya kejing syah ngi kloy ban pediang ya kata te sibet ru ndai lawan sim ya kutu kabek bisa ada im kwa ban pen idur ru ndai ngan pen i ya kejing sisa bai lawan sim te kublai sibun perlong in senang sempan senang share senang like senang subscribe kum kejing kersan jong pi ya ki kam ki bopha ki bangin nang le nang ni smart kublai sibun kublai sijar nu